Banesam ya kaktien ka beem ka jong ublay kade ke jingkemen bat ka thong ka jonga. Sa shisin biang ha ka keteng ka jong uji sukres nga ai kublay bat nga priang subhay pi baro siya ka channel Kasi Gospel Media. Ka kubor ka mga kwa banesam ha ka por kalong. Dang da umusim ne ka jingpen baptis di. Balay bangesam ya ka kubor. Namar bakidon ki jingkeli ki bala keli ki balong kumni kabankong hatu ngadang day banshim ya ka jingpen baptis da ka pengam haom habang lo yomat ya umsim hatu ngadang day banshim ya ka jingpen baptis da ka pengam haom habang lo yomat du ya ka ribaibal ka jubam ka bangakwa abanyasam hagni ka por kalong ka gospel ka kum uyanes kalonong ka balay ka basan kide ki kintin ki ba ujisu ukran tang ya Nicodemus Henry na kamenta jongilang baro. Shisha nga ong hami lam na kaya ubriw na ka na umusim umla banlej hapo kahima ublay. Kabamot lam na ngishim ya ka jingpen baptis ban kapat na ka na umusim ngin umyo ya kahima ka jongblay. Kabamot ka jingpen baptis na ka kumjuru na umusim ukut kalong kabadan kam yangi hado kata-kata. Nakaju kalanong kadukhat kabapulay kabatay ba Yohanes nong penbaptis ulaju penbaptis ha kabaladon shibun ki balay kumbangitip ngalakran yang ni subjek ba kajing penbaptis hi kabasisya kakum kaktien kabeim kajongblay kade da kapapengam da kabasyuthe lani da kapasendrait wat ban penbaptis ru ya ki khulung rom kalanong kabanriu kadukhat kabalay bat kabasau ko kumni ne phim jutip bakat kiba nangi ya kibalayo penbaptis ya Kris Jesu la penbaptis yangi ken ya kata kajingyap jongu namar kata la tap lam yangi batu da kajing penbaptis ka Bible ka klamong nama la senrait la ne la theum la tap lam yangi batu da kajing penbaptis ya kata kajingyap jongu bakat kumbala penimipat ya Kris na kibayap da ka brom ka jong upa kumta ba mengiru niya hakajing thmai kajing kay kajing mot hangni habang shim ya kajing mapres ban khapat na ka ban umsim kade gani kumba Kris ulayap na kamta kapop jong kibabon ngiru ngide banyap ya kapop kumba ya Kris latep ngiru yangi de ban shaptep ha ka kumba Kris ulamipan kabamot hadin balap tep yangi haum habal pengam yangi haum ngin mipat da kajing kaba thmai kikam ki apostol kalanong kabaar kadukhat kabalay puprah ni kaong do pin kala kabamot bat on pen baptis yapi away haka keteng uji Kris ya kaban yo map ki pop bat pin yo diang ya kajing ai umsi mukut kalong basay baka jing maptis bat kajing yo diang yo musim buku kide banyai rengkat kikam ki apostol kalano baka khandai ke dekat kebasan bat keban rio hani kaong anda kli snow ti yakani la pen baptis yaki haka keteng utrai Jesu di anda upo ulala bu ialah kikti haki musim buku ulawan haki bat kile kran da kitlit bat kile tulpa kumbang laong baka jingyo diang yo musim buku jongblay kumjuru ya ka jingpen baptis kade banya rengkat kum kaktien ka baem ka jongblay kadon ru kawe ka jingja nakikam ki apostol kalanong ka basipo ka dekat basapnyo hani kaong bakidon ki gentle kiba layo diang yo musim buku tangba yaki ompat syam la pen baptis ka Bible ko kumni don mano bala ban adong ya ka kat ban pen baptis ya kini ke balayo pediang ya musim buku kumju kumngi ke kabang akwa ban ong kiruit kristan ke bapla bakilayo diang ya musim buku jongblay ke balayo mat ya ka Bible ka basisya lada pimpat shim ya ka jing pen baptis kalong kabaran kam kat kum kaktien ka be jongblay ban kapat na ka banau musim kata kalong ke basisya
ki kam ki apostol kalonong kebasan kat khat kebleh puar hani kaong ngiti ngilong kisaki yakini ki ekeru komjuru umse mukhu ya uba ublei ulai hakita ki bakongu ya u ya umse mukhu jomblei lai hakita ki bakongu ya ka jinghikai katkom kaktien ka bem ki jomblei parlok bai jonga saisien phidon kam banyo ya ka jingkhapat na ka ban na musim de ban pengam ya phi ha de ban pinyo maru ya kita ki ek jing ai ki bakar pang jomblei langba musim khoi toai boble un khu ye phi iwi puwe na kamanta kabrom jomblei amen